Ngin ïaroh ban ïa pyndonkam burom man la ka por. Ïa ka sakramen kaba la Blei. Ngin ïaroh ban ïa pyndonkam burom man la ka por. Ïa ka sakramen kaba la Blei. Ngin ïaroh ban ïa pyndonkam burom man la ka por. Ïa ka sakramen kaba la Blei. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid. Amen. Trai Jisu, ngi sngewnguh ïa me na ka bynta kane ka nohphai sngi. Bad ngi wan da ka jingriewblei da ka jingngeit ba men sngap isynei ïa kiei kiei baroh kaba ngi pur khmat jong me. Men tip ïa ka dohnud jong ngi, me ïohi barabor ïa ngi. Men tip ïa ka jingangnud jong ngi, men tip ïa ka lawei jong ngi ruh. Ko Jisu, shim dih pura ïa ngi ha kane ka jingduwai. Bad baroh ki khun kiba duwai lang bad ngi na kylleng kylleng, ba lada ngim lah ban ïohi, me lah ban ïohi ïa ki, bad me nang kyrkhu ïa ki, me nang pynbiang ïa ki da ka jingkyrhai jong ka jingisynei jong me kaba mih na ka dohnud jong me. Ha ka kyrteng u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Kpa jong ngi, Kpa, ka long bakhuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka ri ba me. Wai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba man ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi map ïa ki ryngkang. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingïeit, U Trai u don bad me, khublei ïa phi ki khynnah. Bad la kyrkhu ïa ka kpoh jong pha Jisu. Ko Maria, ko Kynrad jong U Blei, duwai ïa ngi ki jingiapoh, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Ka burom, nga ngeit ha U Blei U Kpa Baroh baroh, Nongpynta ba bneng bad ha Jisu Khrist u Nongpynim jong ngi, U Trai jong ngi, ïa ba la pynlong Mynsiem Bakhuid, ïa ba la tang na ka Maria Virgin, ba shah lehwein na ka por Pontius Pilatus, ba shah kyntait ïa u Blei ha ka jingïap, ba la ïaid sha ka ri, ha ka sngi kaba lai u la kiew sha ka jingshong ka mon U Blei Kpa Baroh baroh. Nangta u wan sha ki baïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang ki bakhuid, ha ka jingïasyllok ki bakhuid, ha ka jingmap ki pop, ha ka jingmih baroh, bad ha ka jingmih baroh. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga duwai ha me ka bneng ka sla, ka mynsiem ka jong U Blei, U Khun bymjukut, U Trai ka Balang Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ka pop jong ngi, bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom khublei jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom khublei jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom khublei jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom khublei jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom khublei jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom khublei jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom khublei jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom khublei jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom khublei jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom khublei jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga duwai ha me ka bneng ka sla, ka mynsiem ka jong U Blei, U Khun bymjukut, U Trai ka Balang Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ka pop jong ngi, bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordsa jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordsa jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordsa jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordsa jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordsa jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordsa jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordsa jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordsa jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordsa jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordsa jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga duwai ha me ka bneng ka sla, ka mynsiem ka jong U Blei, U Khun jong me, U Trai ka Balang Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ka pop jong ngi, bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar jingshah shitom bakordsa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar kum ba khuid sa jong u. To isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshitom bakhuid sa jong u. To isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshitom bakhuid sa jong u. To isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshitom bakhuid sa jong u. To isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshitom bakhuid sa jong u. To isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshitom bakhuid sa jong u. To isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshitom bakhuid sa jong u. To isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshitom bakhuid sa jong u. To isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshitom bakhuid sa jong u. To isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Ko Kpa bymjukut, nga duwai ma me ïa ka met ka snam, ka mynsiem jong U Blei, kum ka ïing jong me, U Trai Kynrad Jisu Khrist, ban pynbiang ïa ka bynta ki por jong ngi, bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshitom bakordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ka kyrpang ba shitom. Namar ka jingshitom bakordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ka kyrpang ba shitom. Namar ka jingshitom bakordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ka kyrpang ba shitom. Namar ka jingshitom bakordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ka kyrpang ba shitom. Namar ka jingshitom bakordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ka kyrpang ba shitom. Namar ka jingshitom bakordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ka kyrpang ba shitom. Namar ka jingshitom bakordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ka kyrpang ba shitom. Namar ka jingshitom bakordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ka kyrpang ba shitom. Namar ka jingshitom bakordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ka kyrpang ba shitom. Namar ka jingshitom bakordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ka kyrpang ba shitom. Ko Kpa bymjukut, nga duwai ma me ïa ka met ka snam, ka mynsiem jong U Blei, kum ka ïing jong me, U Trai Kynrad Jisu Khrist, ban pynbiang ïa ka bynta ki por jong ngi, bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshitom bakordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ka kyrpang ba shitom. Namar ka jingshitom bakordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ka kyrpang ba shitom. Namar ka jingshitom bakordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ka kyrpang ba shitom. Namar ka jingshitom bakordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ka kyrpang ba shitom. Namar ka jingshitom bakordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ka kyrpang ba shitom. Namar ka jingshitom bakordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ka kyrpang ba shitom. Namar ka jingshitom bakordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ka kyrpang ba shitom. Namar ka jingshitom bakordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ka kyrpang ba shitom. Namar ka jingshitom bakordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ka kyrpang ba shitom. Namar ka jingshitom bakordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ka kyrpang ba shitom. Ko Blei bakhuid, Ko Blei bakhuid, Ko Blei bakhuid. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, Ko Blei bakhuid, Ko Blei bakhuid. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, Ko Blei bakhuid, Ko Blei bakhuid. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Ka Litani jong ka jingisynei jong U Blei. Ko jingisynei jong U Blei kaba kharsoi na ka shadem, ko Kpa bymjukut. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jong U Blei kaba burom bakhraw tam. Ngi ïaroh jingkhraw jong me. Ka jubab, nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ko jingmaïa bym lah shemphang. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ko umpohliew ba kharsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba ym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih na ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba Kam kor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka tyllong ki kam phylla bad ka jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba wan hiar sha ka pyrthei ha ka dur ka ktien kaba la long doh. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba mih na ka diengmung ka dohnud jong U Jisu. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba don hapoh ka dohnud U Jisu ba dap jingisynei khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba don ha ka Eukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ha kaba la seng ïa ka Balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba pynman hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba synran ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba kdup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïam. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba ai ïa ngi ka jingim ba ne junom. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta jong ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba ïada ïa ngi na ka ding ka dujok. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka tiar ka jingkylla ba mut ki nongpop ba ïadohnud. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka jinglyngngoh ki angel bad ka jingbymlah shaphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka jingbymlah shaphang ïa ka jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei kaba sei ïa ngi na ka jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim ba shisha. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa baroh ki matti jong u. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei kaba pynsñiaw jong baroh ki jingthaw U Blei. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka jingtngen bathiang ïa kito kiba lynga mynsiem. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka jingjahthait kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka tmei jong ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka tmei jong ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka tmei jong ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko Trai Jisu, ngi aiti ha me sa shisien ïa ki jingangnud jong ngi baroh. Don bun kiba pan kiba shitom ki duwai ryngkat bad ngi. Don bun kiba pait dohnud kiba duwai bad ngi. Don bun kiba jngai na U Jisu. Ha man la ki ïing ki sem jong ngi, don bun ki khun jong ngi kiba jngai. Ryngkat bad ki baroh ngi duwai na ka bynta ka jingisynei jong me. Ngi duwai ruh na ka bynta baroh ki briew kiba ïam sngewsih halor bun ki daw. Me nang sngap isynei ïa ki baroh. Bad ai mynsiem shuh shuh ïa ngi lyngba kane ka Salm 20. Ba ngin dup ïoh jingai ka jingkyrkhu bad kordsaw ter ter. Ba ngin ïoh risa da ka jingkmen ïa ka jingjop jong phi, bad ngin sih ïa ki lama ha ka kyrteng U Blei jong ngi. To U Trai un pyndep ïa ki jingkyrpad jong phi baroh. Nga la tip skhem ba U Trai un sa ai jingjop. Don kiba khop da ki kali, kiwei pat da ki kulai, ngi te ngi khop da ka kyrteng U Trai U Blei jong ngi. Kin sa kynran bad kin sa kyllon, ngi te ngin sa khih bad ngin sa ïeng beit. Ko Trai, to ai jingjop ïa u syiem, to jubab ïa ngi haba ngi khot. Ko hynmen ko para, ka ktien kaba ngi pule mynta ka dang ai jingkyrmen ïa ngi. Bad U Trai un sa wanrah ka jingjop na ka bynta jong ngi. Wat haba ki briew jong ka pyrthei ki khop bad kiei kiei baroh kaba ma ki don, don kiba khop ïa U Blei da ka kasta, ka jingstad jong ka pyrthei, ka jingbhabriew jong ki, jingkoit jingkhiah jong ki, ka jingnang jingstad ba bun jait bad ka burom jong kane ka pyrthei. Hynrei ka ktien U Blei ka khot ka wer ïa ngi ban kren khop bad ban Pyndon burom ïa U Trai ïa ka kyrteng jong u. Lada ngi kwah ban khop, ngi dei ban khop da ka kyrteng jong u Jisu. Namar ka kyrteng Jisu ka long ka dak ka shin jong ka jingjop, ka jingisynei jong u, ka jingïeit jong u, ka jingmap ka jong u, ka bor ka jong u, ka dang pynkhadang ïa ngi. Ko hynmen ko para, to ngin nang aiti ïa baroh ki jingangnud. Lehse kiba pang kiba shitom phi ba don, kren bad kren khop ha ka kyrteng Jisu. Khot kyrpad ïa u sha ka met ka phad jong phi. Khot kyrpad ïa u Jisu ha ki ïing ki sem jong phi. Khot kyrpad ïa u Jisu ha ki khun ki kti ki jong phi, ha ki khun ki ksiew jong phi. Khot kyrpad ïa u Jisu ha ka ram jong phi, ha ki jingduk jong phi, ha ki jingjynjar jong phi, ha ki jingsngewsih ki jong phi, ha ki jingkulmar jong phi. U Jisu un wanrah ïa ka jingjop. Namar ka jingshaniah ha u Jisu, ka jingshaniah tylli tyllan ha u Jisu ka long ka jingjop. Dei na ka litany mynta ka sngi, bad man la ka litany ngi ong, ko Trai ngi shaniah ha me, ngi shaniah ha me, ngi shaniah ha me, ngi shaniah tang ïa me ko Jisu. Bad men wanrah ha ngi ka jingjop. Haleluia, haleluia, haleluia. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. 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 Shimti ïa ngi, shimti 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 Trai. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Ka burom U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Kumba la nyngkong, mynta bad baroh jong ki junom. Amen. Ka ïaroh Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.